Iroi try, ni aingo you try hakanika sngi ke bamenta sa chisin ni la ban wan haki screen ki jong pi ba pi pi apet na ki jaka ki ba per ni pediang sobharo ya pi hakanika por ke bamenta ban ni aingo you try hakanika sngi hapeng jungi ngidon arngot ki samla bat kumjoro I pasal bantai ke nga pediang sobhai pasal bantai kumjoro pasal per ba kumjoro I sardon hakanika por bat hakanika sngi kwa ban yamir jingmut lang hakanika jaka bat nganget kanika jing yamir jingmut jongi nakanika jaka kan dalong ga jingger ku ya pi we kinong sngap bat kinong pet ken hakanika por menta ka phang ka bangi bu hakanika sngi ka dei balai ngidon kam ya ka jing penem ngani ka dei ka phang ka ba ngikren ngala ban ofi ka phang ka jing penem Balingi don kami ngani jing penem pan IT syai hai pastor bantai ma bain lam perang banyalam yang I hakani ka por ka bamenta ya kani ka jing mir jingmut sepang ka jing penem Kumlesiun pastor ini ka por ka bakoror ka bang yo ban ya kren langom ne hakani ka sngi oi laslam ngi klem yo ya kren shu halor kani ka phang dengan srau kumba ngi de ban kren na ka por mau jisu ang kilet ka prathai ban yalap ya ka gospel shi giben rio baro ti tau banget yo open baptist an penem bo tau banget te on penrem yu kata ka subject ka main theme le ka main subject ka great commission na ta jing pha ka bakraw ka jong tra yangi baga de kata la dang ngim kran ni ka subject na snow ba ngi snow kit ram shibon ta de ta na ka por ngi kran ni ka subject ba menta sngiru ngi kran biang halor ka subject baling don kam ya ka jing penem baling don kam ya ka jing penem ka daw ka long ba ngalaju I ba bon ba ki breu ki babha bon ba ki breu ki baloi ngai ipat hadin te ki ngop haga kiat ki ngop haga drugs ki ngop haki kam gi ba sneu hagi thala ki auria jongan ka perthai ngalingo ong balai ba kini ki breu ba ki bha ki ngop shata don ki mi ki par ajukli ki khon ju fi ki longom no ki jo ong ki khon jungi te ki tip sngi bha tang ba hoi don tai wei te le si ki ong ta pendwain la ki wei ta na ki tip sngi ki bha renga ju ong ka ta tang ba ki tip sngi em wat ju khen snga kata namar lada ki shutip tangi ka sngil ta kim patip yu nong penem ne tau ba thau ya ka sngi ta ding ta ka abjing ma ya ki namar anytime ki laban sha hijack anytime ki laban sha rong no hakil jong ne ka prothai la ne ha ka bor ka jong baman ta ding ta uno no ubreu ubadan ha ka ne ka prothai udan kam ya ka jing penem ta ga de ka ta mo ka jing penem ka long ka badan kam hadu kata bat ka jing penem ka babel ka ong mamdan pat da ka wai pat ka kerteng ta ka balaon penem ka dei tang ka kerteng ka jong jisu ka dei kata tangi puli tang ka wai dekat ani ka por ngi man ya kren lang ka kam ki apostol ka nong besau ka dekat ka ba khat ar ka babel ka ong komni bar omdan ka jing penem hano ha wai pat na ba omdan ka wai pat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai ha pedeng ki brio da ka ba ka dei bo an penem yangi fi sien bo brio uyo ya Jesus Christ kamut kani ka jabieng kani ka kom perkat ru kala pher te tading ta ba ka tin ka jong blake ang we have the mind of Christ ngidon ya ka jingmut ka jong Christ ndai shu ka jingmut brio nane ka ta ka jingmut jong ka ta ka jinglong jong tau brio nane ka ta ka ong ka human nature hendring yo no ya ka nature ka batmai nane ka jinglong ka batmai ka jinglong ka jong Christ tading ta ka tin ka jong blake ong ka ta bang yo ya ka jingmut ka jong Christ Wei koren arkan rio kong kumni. Namar uai belatip ia ka jingmut utrai bu urhikai u. Henry ngi don ka jingmut ukreskan. Ka babel ka ong ne namar uai belatip ia ka jingmut utrai. Narum dan uai bala mentip ia ka jingmut jong trai lemdang yo she utrai ka jim ka jongi. But you seen bang yo utrai kamut gani kam jingmut perkat jongi kala thamai. Tading ta abang yo ka jingmut jong trai kamut utrai ula hikai te tau brio. Kani ka main ka along train ya ka bangin sngau thu ya ka no ka ba dai ya ka no ka ba lat ya ka no bangin ong ya ka no ka bangin ong hot kamut kani ka main jungi ka latip roban perkat ya ka no ka ba long positive mo wan ki jing le bun ki bri ki ba ba te wan jing kan tiak ki la do men sim no ki phai dien no blai teng ki listin phasi no ki pen yap ne de ni ki di no da ka kiat ni ki let no ska no ka kam ka ban pen sniu ya ki do men sim no ka daw ka long ba kani ka main jong ki kam pat long train tadeng ta ka babel ka ong ne namar uai watip ige jingmut utrai ba un hikayu handrai ngi don ka jingmut ukres na pi ongom na Ide
but so ba kapoin ba piong mania ba ban poi se kata ka main jong bandan ka jemut jong kres Babun kibru ki ong ngimdan ka me kata. Namar ba kisngo be da ka jeng perkhat jong kiru ngi perkhat bhai ngim perkhat sniu hiru ngim le sniu ma ngile ki kam ki ba bha sudahi Kerba babun kibru ngi jikenduk banyak keran e madah keran kamtam sepangkan di topik jeng pendem ki ong dan kam iu jeng pendem mar kamyap te. Telak sei ki dekat nak tin ke jong play ba pen i ki mo ba brio barok te ulah hak ba ka pop ki ong kham le apa biai. Ong kham le hiru ta ki ke bas dia mang pat jutok ni pat jutlem ni pat julek ta ki ka ba ta ka kam sniu ta ki ong be ka ba hadu kata mangam dadan kam mangan ong ngadan kam ki jeng pendem ba chu ong be tang chu pan map no i ti brio bangala le sniu la biang lai sok bi tu la biang ngim dan kam rete ban sok bodu blai Hari kata gi iba kibrio kim yo ya kijing sutho ya kata ngakan mau sin dan iwe irang ba bawan ma ban selok khang di jaka na kitan yang kendong ti ya kran sibun ba kijing i te hakata ka jing kran nga sutho bini brio dan kam kijing penem tengah keli ngong pila yo ma kijing penem yo jing penem yu kata dah hadian pak ya kran bat i pat isai thu pat ma ba iru ibat kam deh kijing sakri ba i dan ti yong labat kum teman basan kam ta ngong film tip kijing penem dege ya napa ji sore kata ngong kita kinok syara jeng pi kim ji hikai kata ya mana kim ji hikai dah tengah suling ngong kata ka ke basic kata ka nongrem ma jong ka jinget jongi kum ki banget haji sukres ya kata ka ba uji su wan hiru sri seperti ban penem mingi ngong ya kata film tip yang nim tip dai kata ngahap ban hikai tai brio ka ma kata ka si ban batai sepang kata ka jing penem ngesngo ba ka de ka jinget keren mentah singa so babon ki brio ya ka jing penem mentah kim sngo syu badan kamru ban pediang rata pastor kata namar ki sngo ba kata ka jing le bha ke jongki da kata ka jing im ke jongki baman ka sngi lani tang biak suk no para brio ki sngo no ba kata ka jing penem bangi dan kam no blei ngim dan kam syo hari haba puli kitin jong blei pat ka ong kom ni bangan puli na stis ki nong rom upol tho ani kala nong basan ka dekat ka ba khat saw ko ong penban kata ka jing yap kala sinsyar na du Adam hadu Moses wat halor kitaru ki bamsyem la ali apop ha ka ba Israel ya kata ka jing palat Adam Mo, kaya ko pa bo Adam uli kita kibrio ki ngar khamle ko balik Adam. Kimi penesrem te ngar khamle to balik umte. Hande tin jemple par ko ang pakata ka jing yapat kelasin syar pate. Mo hadu kata ka por wat kita ro ki bamele ka ju ko pop kum kita. Hari ubriu hi simat haladi hi. Udan behi kata ka jing yap namar balai nadu uti ubriu baningkong. Namar ka pop ka jong u balale ka jing yap tin jong ble ko ang kelas utiet. Kelarung hau benriu barok. Hari ya kata babun kibri kim tere ban pediang. Makin kim solar rata ban pediang ya kata. Hari lingba kan di jingkran bang nganget ki bag ngiyok ban ya discuss hani kapor. Ngilak ban pensuthu ikibri balik ki dan kam ki jing penem. Mari ha pensuthu chan nakatelong balik ki dan kam pa ki jing penem. Balik ke bapelong ni bengin dan kam ki jing penem. Ya kata kibri kim solar ban pediang teh. Banwan ra biang syata ka basdang mo. Lalu hipet ya ka nongrem em kadai kata ba haga banengkong udah usaitan hi bala hab. Hadin nang tao ba ublay utaw yu brio ban sensyar to wat yu soitan ro. Henry haga sngi ka ba u Adam ba ki im ki le pop. Hakin sya ubrio ulang halor soitan di hapo. Henry haga sngi ka ba ubrio le pop u soitan upen kalak hongpong biang ba mau ulang halor ba ubrio ulang hapo. Tadai yang ta haga ding pna de yu Jisu ba pen kalak hongpong biang. Tadai yang tam ubriu umempat yo Kris ka jing kamut udi umrau hi jong syaitan. Bot umut ya gi ek bukan jadok namar udan ya kata ka jingmut ka bakan jadok. Ngada pulih ka ne ka porma na ka siti sinong rom no pra dekat basan ka ong. Namar kita ki bolong kat kum ka dok ki amut bra ya gi ek ru ki jong kata ka dok. Henry kita ki bolong kat kum umensim ya kita ki ek ru ki jong utau mensim. Pagkadai kata ni, abang ia keren kini sengi kemudian pulih mana nak tiga menengkong koren nong ke baar tu dekat ke bakat saw, katsan nang tu ke thok biba utau breu bakin jadok te umla ban sungguh thok te iki buan jaman sim, namar la bishar ya te iki ru da umen sim bi. Tagamut ngastunat banong ni bala dangi don ya ka jingmut jong Kris abang yo hisya ya ka jing penem ubreu bakan jadok unang men bishar tang ya bakan jadok umsuk thok ya bakan jaman sim. Ndrei utau breu bala yo men sim unang men bishar ya baroar. Ya ka bakin jadok rusul tu, ya ka bakin jaman siam ru usung tu namar uyo ya ka jingmut ukres, uyo ya ka ta ka jing start. Badeng ta ka tin ka jong bilaan play pastor ka stiga benengkong i koren dol nong ka benengkong ka tu ka dekat ka ba laipo. Tiada uhi, hi pilong au Kris Jisu. Ya baru bleu la penlong hangi ka jing start. Oh, ka benengkong ka degay. Wa hangi ka jing start fi. Kamu sisim ngiyo the mind of Christ ngiyo ya ka jing penem ngiyo siya ka jing start. Bagi sutu nang men bishar ya ka ta ka bakin jadok Balban susu urban bishari kata bagian zaman siap. Nang tahu orang sekarang tu, kajing start nengkong nang tak. Kahok. Ngiyo ay kaida, ya kahok.
Kabamut lada ubriu dang don he ka bakin jado udan biha ka pop. Mo ka pop ka sinshar be ya uta ubriu. Ka babel ka on kata ka to biang na room pra ka on ba kata ka jingle jong ka do kampen smo bahai ublay. Kamu ladang ngidang don he ka do lan ngile bah ka no ru. Ni ngaju ong lada fisyakri blay ka no ru kadang dei ha ka do ublay ong ngam kenjing kenya kata. Namar uta ubaken jado hi umla bandrung hajan jong ublay. Umla banwan hajan jong ublay. Namar ublay udai ubahok. Tang ubahok uyo ban syakri ubahok. Tadi yang tangi hak ban yo syua ya kata ke jinglong hok dau Yesus Kristus kata ke jing penem ka bangiong dangi ngila yem ngila ban syakri kan yo blai ubahok lem da kom ta kini kiniam kita itang karong pong sudah ke jing pen irong sudah rela da rong shisha asya kata pertai bukan zaman siem ban syakri shisha yo blai ublai ong kita gib syakri kin syakri pakin mani hakamen siem mata ke jing shisha kai kata ke jing penem Kumba la kren I pastor nan mos pangkata ka jing penem ka pen mau mene bala kren pangkata ka pop ka bangingi dan. People bon sen hakini kiski kumba la kren mene ba kibriu kim sutu pangka jing penem. Ka daw bale we briu la kha ha ka pertai la kha ya u ha ka jing tip kinyam. Bar usngo ulaya sno bar ka to kinyam usngo bal adon ka jing penem da. Namar nado ka por badang kha sutu. Mangal adon makan kinyam. Bar ukwa be ben pendep ya ka rukom jong kinyam. Lem dalam suatu ia kata ke jing penem ba udon kam. Batang tengok ngah kam le pop. Ngah ka pop kam le kalau long hakan ni ke juk start mentang yetep. Kidon bon ba ke jing pang ka ba ngingim don nalade. Kadi ke jing pang ka ba wan ba hiar pateng na ki kimi ki pa jong ni. Ngi pediang te ia kata. Ban ngi hab ban pediang ru ba ka pop ru ka hiar pateng. Nomar u adam menengkong le pop baro laka nau adam pop. kahir pateng mi Kahir pateng baik. Pimla man ong baik ngadon nomor ngitip baik nau adam baru ngimi. Dia kata balang baka mo mengiwan bengihap ban pediang dia kata. Berhadin tu kata ngihap ban sungtu baik. Ho yang ngi laka aingu tentang laka yang heng Kristen ngi aingu you boleh bengitip no dia kata. Hari ke jingkeli baik pastor bun sen cekeli. Ya kan ni pitikna dah layak pilak poi saya. Kata ada ke jingkeli. Pi kumbai pastor bentan idang keren ni habang kawai koren nong gaba nengkong dekat balai po. Pindah pulih kata koren ya no jisu jet chani ka pertai ban long ki sanran ki jong. Ka ong hang tu pindah pulih dekat ke basaneng al pinyo pindah ki babit ki telot ki pok jaj balan nyo ben. Pi ngi barok ngilong kontang ta. Habang ngimpat tip yu trayam ngilong ki babit. Ngia sat hi dalade. Pin suto ba kumah ka por jong kan beru abel. Fi haga to ko porem ubreu dan kam ya ka banrep. Haga jing shisha. Nomor ublei ular ai sambai lupa. But ubreu ka bamut ka bam ublei ular tip lupa ta ubreu hoi u haban trei. Henry umla pa ban hakmat jong blei dakat tu kai ka ublei ular ai. Makata ka dei makiki don kam ka bam. Nomor haga to ko por ublei ular ong lupa Genesis menempat bam pat syak bam do. Kam padon nomor ka tu hadu ka por jong Noah kawan. But kanyu leyu utrei hoi urep henry ublei syam subha ba unwan patakmat jong uda kata nama kadi ba ublei anga kwa da kasnam baru abel pat utrei ya kata ke ka ba ublei usutu dan nong teh deru haba uri ya te jingri em umbami la jong dan nong thiet dan nong wem hari usutu kani ka bangangale em kam dei nam tai la de nam ta ublei balai ngam ta ublei ba chisin ngai em na ka ban ta ublei kajing penem kendai yang ba onda bangalayap pisuk tunat butrai ong kasnam ke jong abel ke ut pingi kita tengi perkat dalayap lakut dalayap kadon kajing sedang ngapa kerau don nama don arti kajing yap kita pau ko ong kajing yap kabar kata kadai pamate pi dia kata ublei ong ya adam ha memebam ni sop meniap uyap nang ko bekerja mensiem usayap hakadok le dia kentai spasnam kata kadai kajing yap bar ta pingin hab ban sutu ya kata ta kabamut ya kata apa kita cipen pau ngida puling sutu ba kibriu onda layap ro on sejak bishar bat khangta on sabret iki ta kecing yap kabar kata ta hari bubun nang ngim sngo tu ya kata namar boleh ngim padi omat ya kecing yap hari don briu pa ka bible ngastunat bu jisu ai ngala nganong fingan ong nuksau ai nama udah ada ke kerteng de view Lazarus bat ruspa ladangi barok na layap ng sayo imbiang suktengi man kelabamot ngalayu iru kita testimoni babon kibang perpilihan kyong ipoy kita kicakay ng ikot jisu penem ki ngai ibet da dia akan bajia kaskam ke
Hari ngi pebun pada apa dia kata am kiang kan ni kadai tangkap purus kam kan ni. Hari Jisu abu ya tu sepang Lazarus am. Pada ruspa kadai jing syara. Kadip so tahu orang pimar kajian tu buat ngarok kumta. Mau haus nam arajar sepau kajian kumta. Itu kipor ga dangdan phak tu bong kajingki bo bensim khoi mano arajar riu ikum tu. Tekla dan ni kajikta kajim kajaran re ngam dakwa patan te bangan do bangan but pura yutra ikum tu. Te akan bawa kata kami bangan wan kelas kata orang songkai ikum tu te sipang hi am kami bete kemensim jangan ni ngak sutu kajing khot kajong ble khot dia. Hari ngapat ngapan bila kajong kedonor mar kasau dadan kamtan kata kajing pendem namar balik tips ngi teh ayeng mau melihat rata kampus ni kiki mau kembali kiwe ikem ta nah kan be hala dia ngabiang bete dan kam rata kajing pendem dah tak kapor bagami ke mensim juga ngayo i bete kam kani kamat juga ngai ke mensim ke i kamat bat ngada yo i bet kita ki ksut ki batan ki lai teli ki ksut ki batan be ke mensim berhata ngamnang lai isu bat ki kijat juga ki suha bi apa madan be nak sumi bitang kerteng jisu maaf yang tang kata tang kumba kajing per kumba tang hapol lai pho second bang ta kajing ja de tang ai i biang ta mensim gondrung sepo jangai ngakan de ngaya makan mau sa kata kapor ngafun cepo tenet i pasto wanti kamsim di sim nak cerita kan dah akan mau bi pendoi kan nak cerita ngata kapor de dah ta sutu bakade ka berjuang kan nia that experience te ka bedi besisa kamde bekam kai namar beleng sutu ila dia ngamat de bat ka sutu hang ta kan ka don te kata kajing im bam jukut ne ha ketu kapor ngam da sutu tan balamat dala dia ngayu i be ka mensim jangan mata kapor bakami namat gani te ka di besisa kamde bekam kai bat hang ta kan ka pelong yang ban ong ngadi ban wat yu ble te ngahap ban sutu ngadan kam me kan kajing pen em kan kajing im jangan Setuna apa stor fikran ni kata. Okey, kendiat syabangin poi satangin penkut mene bahaba ngingiyo you try ka jim jungi ngiyo shen kong ya ka jing start ka baar ka hok ka balai ka jing pen khoj ka basa ko diga jing siu spa mo. Tadeng tang yo ban kemen ngilek kemen how try. Tadeng ta beri la yo gini gisau lalong boleh kemen how try. Bangin poi biang mentan syaka benta jong Lazarus ba urip spa. Pi hang tu setuna ate pastor ujisu em abu ai kata ganuk sam dia busu ai gam tu. Lazarus em udai unong krong. Balaong ru baudan kita jauh teh hau. Kata em kadai ke condition jong unong pom. But nong krong haba ong nong krong em kabamut hi udai bi ubakrong. Yo i ba uni udai ubakrong. Ukrong nengkong nai na kamiet ke jong ni ruspa. Uyo tangi kata ka baken jado yo jing penem. Fi ke jing penem na ubrio em kadai bi ke jing bam. Tadeng ta uyo ida ke jing bam ki bahap na kamiet jong tau kenrat tang ba kam khia te kata ka swit na u. Ni te kita jauh ki wan pan ki ksau ki jilia ayo. Kata ka di ke condition jong ubrio haba udan na ka pop udan hagi ni kita jauh haga jing kordit haga jing raitoi jong ga jing em. But haba ong nong krong padang tu em ukrong ke na ublai. Fi tara apa pet pa uni uruspa ubiang lendong sedong. Hakata ka physical condition ke jung haba pet i kata ka jinglong beriu ke jung ubiang lut na dong sedong. Kalong renyeng ju dan kswit dan dan kita jauh ubit ubiang upong kata ka jan ru da ka jan sau butu bang. Kamu di ka royalty tang tu. La da siupai am udi beruspa ubiang lut na dong sedong wangam dan kam. Yeno ru. Bakata ka di ka jinglong jung beriu ngabiang na dong sedong. Amde bangale pop lene ngamde ubaduna ki ru. Ngabiang deh. Kaba smosi ang tu kalong ba anda haba uni urus pa uyap uplit di kemat hey hadu job direct. Kat ba uni u nongkrong Lazarus am haba uyap. Kiwan ki angel banwan syau yo. Namar haba ong nongkrong am ngakan ma hang niru ya u Bartimaeus ukrong baru perta te ong ko Jisu. Jisu ko nu David tu isna nga bar haba perta ukrong am uyo ya ke jing pen em. Uyo ya kata ke jing pen kia. Ha kata ke kemat jo. Kalong kum jo yang ngiru. Ngisung tu LD bangiduk, ngisung tu LD bangidai kita kiba dan dah pop sudah kita jauh kiba penpang, kiba penjenjar, kiba penkordit yang IM ka pop ka penkordit bet. Lada ka mensim jungi ka kordit em ka dan kami ngiban kaang. Syau Jisu balong nong pen em ba si sien mengi kaang hau Jisu. Lada ngiap kinwan syau ki angel ngi. Syada mu Abraham. Yesus semua mentah tu ba. Ulas teras am udah mirror image jong ka mensim jong turus pa dah. Oh. Umi i pate wa condition jong mensim kalong gum tu. Kalong gum tu yes. Long beli long pen i hi dah. Ulong gum tu mensim ada u pat umi i ya. Umi i. Long ruspa ule bhayo uai ka bam balahap na kamit ke jong. Mo uai ya ka bam. Pi babun sen ngi perkhat be ha kane ka perthai ya. Da ka jingle bha ngiyo jing penem. Kalau meladang abha kat pangabha hangi ha pori India ngasa.
Kuali Amerika tu. Ngadi beri bah ni po India. Baru tip lu dengan ngadi beri bah. Kadang-kadang kali Amerika kan umpiang ya ngah. Nama ngandon kami gini. Kanong kau ngadi ke pasport, ke bar ke visa. Ke visa, kam ai ke India. Kan ai ke the. Kaya hap ne mo baki kli kedon gawe mo ba kidon baki kuali Amerika tu bangi yo pek ngi pasto tu ba mo yo I kata belum perke mo ba interview yo ba di pas kata. Fi kam interview na nong India ta. Kapisar kapdan Kapisa qualification. qualification kita ta gidai. Nampak kata baru kan clean na kategori. Hoi, hagan ni geri badon. Biang Biang nak cing le bah baru kila yero. Biang lut. Kalau kum juru kat banginang don hagan ni ka slap perthai. Koi ka cing kha ka jungi ka cing tip blek menai pastor ila akran ni kan ni. Cing shisha ngi de san syar mangi sektan. Haka sam nong ka pra ka akran pa ublei utaw ngi kham hapo ban ya u da. Kham ong ban hapo ban ki angel ong kham hapo ban yu blei. Hari de mangi bangila penrit ya la de. Pindahkan mau wat uyo ni sama udam tu angel ong wat udam ngarong ngalong para sakri me. Usu tho da. Baki angel ki kongo ya ka tin jongi. Habangi pen banaya ka tin kum ki sim berki lingdok da. Gile. Pi hari de mangi. Kiba penjot ya la ka jong ka jingem namar bangim sutho kay bangi ngilong. Hari ngim sutho ba khani ka perthai ka bangi ngiwan Moses suang pinsa nyo po la ne propose na me. Pin selek pai. Bat ba pin lek chakati ka jaka de tanggawe kata ka de ka jing penem. Bat pi haban tip meno ba ai ka jing penem ngi haban sutho bangin dalik sa Amerika meno ban ai visa yang sa Amerika. Pi pasport laban ong ngidon hang ne gajing sakri ke mo gila ai pasport. Hare, okay, ka biang be ai pidon pasport borok tingi kop ngidon pasport. Deyam, ngipen I ke identity la jok sini ngidon pasport. Hare bangan lain Amerika ke Amerika kan pidiang ne yang. Bar ke Amerika kan pidiang kan bu condition ke Amerika. Dei mangan bu condition ya ka Amerika. Nem lo. Nani kita kari kan bu condition yang ini kan. Kadi kita kari ke bangingin lain kata kan bu condition. Badeng ta kastunat pa ini ke way Syua bagi lek cerita kata kari dia kalau ada batai lupa dah ni. Kalau ada batai nadu pas sedang ada batai lupa hab long kumta hab don kata. Then only vinyo ega visa bandrung cerita. Tengtengi haba rung syari Amerika tengteng ngimtip iki condition ngilong shock ru ba ngimtip te. Balkan long kumta ru haga sngi ke bakhat du yagi babon ki beri namar ngimtip yaga ketien em kin long shock. Kin dia pleng dan kam ni kata se. Teh dan kam cepat nimbleng dan kam jisu teh kum num ta. Teh hakata ka porter la syak reject. Mla cuban apply for the second time. Mar kala dei bi ka bakot do. Kala ka bakot manga so kan ka sngi fi page kan ka program. Fi ngap kan ka jikran ka jongiru ka dei ka bang ngingi introduce ya pi ya kata kari ka ba pipin salaj. Bar kata kari kanum pediang ya ka jingle ka jong pi kata kari kanum pediang ya kata ka jinglong ka jong PM kata kari kan pediang tang ya kata ka we. Tada fila ko ngo ika condition jong kategori. But ika condition boro kada naga Bible. Ta fila ko ngo ika ni kani ika dai ka visa ban pen poye vi syari Amerika bagen jamet sim. Shabneng. But kategori ka bautra la pen kre ka Jerusalem ka batmai ka beneng ka batmai ka kendau ka batmai. Kan ba pastoi dak reng akan mau ka den ka wi ka church ngai UI kata pa Amerika kata free ticket to heaven. Kalau free ticket to heaven. Conditions apply. Terms and conditions apply. To know, TC apply. Please enter. Keep ini, please enter. Kalau ngum jero, ngirung yang ada free ticket to heaven. Film don kaman lay mau pir mau try lah boleh lupa. Ada pi haban tepat ka visa bahasa tegi pagi kuat. Tapi don susuk kan ni ka tin ka jong blay kan. But day nama kata ki don ki yeng mene ban batai ya ki om tang bakumno bangin em ha kan ni ka slakan do. Kam tame lang ba kan ni ka jingem ka jongi. Kumno bangin poi sya kata kan. Kabam cukut ka jongi. Nem na pastor fair ngoi kata. Kare pasto. Halo jang kata pasto ngarong i ko video. Haka ba kata nu i brio ka ba kadia ka paring. Kat bet plak kan paring pasto. Henry ka ko alit po Germany. Henry po Germany pasto ki brio kim tanang kan paring ta. Kiap kan ketil jong. Tapi po siya taam haka jaka pa ka saam kat bet plat ta. Henry po siya ta jaka pa siya po Germany. Kap nang ban kan tu ka ketil na pasto. Malak menyeker berkilan dan menyedai berki. Jika kalau ngom taru halau so kata kejikai ke bangilai keren mentaru. Kebun pos benang pastor kebun ngap nang ban keren ketin benang kebun ngap dan kejimut kum jisu kali jimut benang. Bu kita agi bikin jam benang. But mana pastor benang keren yang kata halau bong kestan. Piju keren bayar kata pastor bijong bay mai pastor bentai kam tam bijong ba
tang balak ha po wan zuriat kamu belalong doktor pastor lani along nyonya wan zuriat lani tang balong sistem siar kamu belalong mo kelas siar ta kamu keju ingi ru pastor tang balong kristan kamu mengingin pois beneng kamu ngap dan kam yutra ngap dan kam ya kata kajin pedem ta kata pastor lo kata pa kajin kan kalong ba hap sung thu te ya kan dikawai ba ngiken ma tu dikawai bu Jesus Christ habong Jesus Christ kamu Jesus nong pedem halo kata pastor kap beneng kan ngaken ma kata ka ba utra la thao ingi pastor la pelo ingi la pha ingi seperti kali berikut tang antara pastor dari beli pada mau jisu pastor hawan kenang na peneng seperti kamu halo jang kata kali bun pedem ingi pastor bun pedem ingi kamu ya kata pastor bukwa pengi bikin poin sebeneng kamu sebeneng ban poin perkamla belum kamu tu kamu ngihap pedeng neutral ngihap sutu ngihap yo seperti bah halo jang kata pastor ngihap sutu ruba ngihap sutu bang ngihap dan kam ya kata kasih ngihap sutu ya seperti nama ketin sebeli kau yang kata kaba mah rome no menikong do kan riu kong naman kam ngole ra man play gospel of Christ naba ka long ka bor ublay ya ka pendem ya way po way bangay kamot banyo at pendem pastor hapla Am ngol ran. Man play ka gospel of Christ. namar ditang kita ki bakit pa ka tu tra ki banyo An pendem. ta kamot kamkut tang jolong gastan ka ngap su thuru Bang ban play. haban pedang pastor haban pla Kade kita ngihap ban susu ika ta gawai ba ngihap ban plabo Jisu de utrai jonga. Ngadang keren ni kubor step ini gisngi ong balada ngem plabo Jisu de utrai kamu indang long trai hi mangi la de ne usoitan long trai lor jongi. Hana bangi plashen na bo Jisu de utrai ka bumut ngi pen benar bo Jisu de utrai jonga. Ndai tang ma u long trai jong no re jong no la ne bu long trai hala di ndai utrai u de u jonga. U Jisu de utrai jonga. Ingat jaga doa not ngiyo eka hok ngi plan lagi sentur ngiyo ya ke jimpenem. Bagade kita ngihap ban nget ban ngihap ban pla bangas tunat ban perkat nar ba teng ai gibriu em ki don gibriu ki ba kita gibriu. Andre ki ngop agak kiat deh. Senai ba okey gile tok andre hadian em ka ban kia sisa ka pelong iki haduk bakin di sibun bat haduk bakin da ko makin jat no shisha kata kajing im kajong kiru ka perkat no balai no briu ba keren rus tenat kajing dai kam rus tenat ha biang letan dong sedong te kai ke pelong you no briu ba bandi ini ka kia ka jubab ka long baik lada uni briu empat dan you kres udang dai hi umrau jong syaitan ta kadai kata ladang im ba kan no ro andre syaitan te open king kelong baik open shat bi sini satai bat u sensyar bau tu briu ulong bi tik kum uta ukun men riu lene upapet haga keti ka jong syaitan mo syaitan udewai uken rat bau ni ubreu ukalalong utau marau jong okai Ni syaitan do pastor usyukor riu do kata-kata bonong bagandi ka di kejingim jong pi pla balik ka do. Nobody owns it deh. Nobody try. It's my body. My choice. My choice. Nei par mla bandi try. Kisakri jom di try, uble di try, manum di try. Syaitan do ladi wong ngaro kam try ro. Pi try hi ma pi deh. Hang tahi ka ladi ka deception ka jing syukur syaitan nam. Bola riam lupa ki deh. Tapi baki ki ang ngadi ka man jonga ta kan. Ma ngali ada kam sio kaman jonga it's my choice. Ma akan oi sinden go ya por badang li kelas ma ba dang yemi dak jaka jeseng kumta dak sedap jeseng doai kumta. To toi para kelas balik lang barga ta jeseng doai. Udi secret kan. Te ngong kumnom tama dak simi jeseng doai di secret wang kejim jonga le kat baman. Naru kata sim jukran syute nga. Tu uang kita akan tian ngapa tu kam realize bahara dah hadian dia ngapar khat ka ibu kran ba ude ba kata kan tian bu uang ko dei bet ban pedi bet ka di kejim jonga nga control hi manga ngaliak mengakat momen kapisa jonga mengat hit hia te ngaliak ka momen hari babun kibriu ki dan hakata ka jing syak syukur jong setan banong ka di ka jingem ka jonga mengaliak ka momen nambar ka joang ka te ong lada dei sisa ka jingem jong pi ba pi un hi ba pi ba kan di ka jingem ka dei jong pi peniap dia lah dia sepenipat dia lah dia ada pilala ban lek kom ta berkata ka jingem ka dei jong pi hari lada pimla ban pemipat dia lah dia nak ka bayap ka pemot dan menur mono baun yang ta ka jingem jong pi berkata di tang ublay tu balak ke waktin jublay ke kran bakaman sim barok ke dijong blay di mau tu baun ya ke jimji hari setan pok syukur pada ngi hedok kata-kata ban ong pat pidei hi ma pi tau blay jong ke jim jong pi kumpla syukur naduk basdang te kem you are the god hita pidei hi blay pi syari blay pilong blay bat pi kam mila di bakata ka di ke jing im jong pi bahang tau setan yo syukur baki brio kisa poi pat cata ke jing long marau ko ma pi ma so pi brio bo baharu handrei pat suki pat kata kakiat pat usngo bomo di control handrei usyak control kelap man hakata pat ka basniu kan pi ka daw ka dei fite boleh usyukor syaitan pi ka bible ka batai tenan namar bu syaitan umdan jing penem umdan ni ka to jing penem
umla banyak salvation mau. Jisu kamiap nam ta jong. Uli lali ska jingyap itu. Sa ka jingyap be bo. Ndan ni eh. Marbagadi ka personal decision siya uda kata. Namal na do ka ski bal ashem ka jing bam hok yo. Namal la thau janai te yo. Yang apa dia PM kamdan ka jing janai. Ya ula na thau janai. Ka Bible kada ko kamong bo por bo blay la thau. Wong bri ulong ubaba. Kamong janai. Handai pindah pulih kitab Ezekiel ko la thau yo. Janai perfect te yo. Padai na mar kata ka bomo umdan jing dunar mo upriang Ka ni. Bible ko ang lo ude kerok belas le. Alright. Janai buat belas le. Okay. Yang ini kamong dah belas le ro. Yang ini masin kha kamong ini belas le. Ai ngo yu blay ba au Jeremiah ko ang balapan kentang ini do ka po juga kebe. Ka bamot u blay usutu bangi ngi ki ba pop handai blay haba ki kme ki pa ki shakri u blay upen kentang no ya ki khon na ka po keme. Bodu pol u ban yang kata ka ju ba Jeremiah. Kitab Jeremiah ba ong ha ka sti ng kongkorin nong ba hinyo. Mangilong ki ba kentang ada klamong ngi janai. Badai nama kata kung baong pastor so ital wali balapan sle ngingim day. Yangi klampan sle ngi nakpo kami. Yangi lapan sle on pangi ngi priang yu Jisu kumunong panem usawa numen sema ko dangi. Bad upan sle yangi mo. Dai nama kata mo nan jing panem bad udai ba bisni do. Ya kai ka ba dan narunong kong kai ka pop ka ba wan ha uru. Ba ule pop dai nama ka jing biskala manong vi ka mensem sarong handai ukwa ban bisni ya ublay de manong ublay ulong kunti blinga ngamlong. Bad utap hangi gibre ro kata ka ju igen. Bang hindan kamera jing panem. Ka partai dan hang ne ila shay ngin le kata. Di kata sti jaka wan mong la shay pin le yu. Nam upan ong me la shay handai ngi klet pat ya ka bam chukut. Bar ka Bible ka batai ro ya ka mon jong blay. Petros wong hakisti ka ba ar patos nong balai ublay mon ka way ro ka man se man jon. Dei kata uwan dalade. Namar balay usuto ya ka jing tau jongi uklam tau perfect dingi. Fi gi kamyo e ka met bedeng. Ngiyo ada kane ka kendo. Met kendo da. Usuto bakane ka kendo ka de ka batalot. Dei namar kata mo haba sujok se kata si ong mo don tau breu. Scientist start bah. Ong yu blay ngiru ala sna breu da. Ukop yu blay ong ngiru ala sna breu. Tu blay ong to ngini sna. Teh por bos dang ban sna. Tu blay ushimi ka do bertha sedang ban sna. Tu scientist ushim do bertha baru blay ong ai. Kiora do bertha la jong ma. Namar blay. Tu do bertha ro sna blay da. Ong ra jong da. Pi kalong kum churu ngi tang ngikop yu blay. Hana keke bangi ngilong namar jong blay. Barka Bible ka batay na mano ba show niya ngi ya ka jing penem but uni ba usun ngi bang na yo jing penem em ka daw bale ban na sohon ya ka jing long hok la de kum ki rang baling do ka po jong Jisu kim la ban pediang yu Jisu namar ka jing keren ka jong but kam ta me por bo urung ha Jerusalem mem baro ki pelong yu kum em da bar nganget ki ken mau ya ka testament berimbalat ho bus im usong halor jong kada bawan nganget baik kila ya pediang deh kata. Hendak bitar yu Jisu. Marsin yu i bau kata ya ke business jong ki haka temple. Ulek ben pun kuat dah. Ulek ben pun kuat. Kiki shania bahai ding nombor. Jisu tim ding nombor. Tin kasih kong tim malaysia Ukraine. Mo Ukraine nang ta ulek cak temple ban pen kelalut lagi ke baro. Ki ong be yong ni patlong si ru ni kat ni. Balong si later. Jika kita persyaratan ni kata jengi kai ke jong oi namar balik yo i ke kamba hre kala kata ke de men bakila sutu buni ula kata yangi menta. Namar Kalau kita pastor piong ke temple em ka reflect ru yangi bangi ide kita ke temple ke baca clear te Jisu an ban pen khoi te. Hatungi le persya yu Jisu ningi so komen ne habuan ban pen khoi. Te kita la da fide ki reuniam da fide isya kita ki sadusi bagi kita ki nong kayi hakata ke temple pindom habau Jisu wan ban pen khoi. Baka babel ko ang habau try uiet am usneng sempat. Tadi itu wan ban sempat rute ye kitu ki priang tu wan ban sneng bod wong kane kam dei ka yeng ka krem jingi nong tu wong bangane ka dei ka yeng ke jong kpa jonga ka yeng jong jing duai house of prayer daga dei kata ha jakab ki no ani tongin kala no ani sisangil akum bakla henry ki sat pen ban ki dom pen ban
Jisu kuat penjanai, kuat penkut, kuat peniternet ya kata regi lek persyak. Kalau engkau menjuk yang ngi organik kapon ngi keren kan ni ngasngo bodi Jisu bokeren ngi. Pada bangi keren ngim day bawan pen snew ya pi, ngim day bangi wan ban lek dusman ya pi, ngi wan bagaktian ke jomble kan yo ban penkut ya pi. Bagata ke ka bom hok, kan kata ke botrai sngo tenat. Wan ban penkut ya kan sni udah seneng ya pi lembaga ni kektian, usempat ya pi lembaga ni kektian. Bagai dia kata, mendai ban pensniu, mendai ban penyap, mendai ban penleranya pi, mendai ban penjanai ya pi, bat ban penslek ya pi. Hawa mensua, utara kelam tahu janai ini, bu kelam penslek ru ini, mendai mentah ba uan, bat ban penjanai, bat ban penslek. Bat ngidon kam gaji peslek, ngasih perkat mudur ya kata. Kado bertata, ada mai yang pai perang dah. Hab ai tak tinggi lo dalam tan peslek am ngi pai perang dah. Kajing peslek tak ada. Ba ka ai bor yang ni, bangini pli ya lah dia. Hakmat jong belai tu. Dalam dia kajing peslek ro. Kasok krosok kram. Katan pastor terdekat kom ni mah. Titos lai sausan kom ni. Henry abala pau ke jinglet sebun ubleu nong pendem jungi bat ke jingit jungu su bun riau. Ula pendem yangi. Om na ke jinglet ka hok ka bangi hingi lale. Henry kat bokum ke jisne jungu da ka jingsat ke jingkar sien bat ka jing temai sim kuat. Hang ni pastor Jisu keren wong ba ka jing pendem kamdei namar ka jingle ka jungi ka debi namar ka jingi ka jungu lani ka jingle sebun ka jungu bar kumpil ong menta pastor ba khando ka dan kam ya uslap na ka dan kam ek besle ta kum ta mengi pastor kam sa kut tanga jing pendem dan kam sa ka besle ru namar daumen sim khoi pastor bangila apa ya sakma bata But kata kadai benamar habai pastor dan keris pakai jimpini kan dengan tempel ngida. Fi bon brio umtre ke jimpini kada boleh haba utra ko apan ko yang ngilam million tan ya katu jinglim barimem ngiso bangim la pi haka jing penem pimla chu bantin si haka jing penem pimla chu ban bam ma pisah klop la haka jing penem pimla ban show ya ko ter kawan tingi pala sebang pala katu mana ada la yo jing penem i boring babon ba ki bro kyong every bala yo jing penem i boring ngasi yong ai ngo pe ba ki bru ba yo lang ga jing penem kindon bat pi om tanga kapor ba pi kot pi kia war ha kapang si tom ha ga jing er kindon har kitu ki perlok ki badon ni pitang por sobha pi pang dan mon pe jiro nama kata ga jing long perthai kata jing long perthai ga long bai kumta ngapai bru badi udi ba por ba pang dei tang kalok te badon hajan weiru tu perlok ba di lang dan bawan ni ra dan bawan ni ro namar balai uang ni so sen bu upang hadam dan bawan ban ni sen berkata ka de jing imper u Jisu habu ai ngi jing penem wang anum ino ipi lam na ngi khot yo wanda ba ha ka jing penem ka de ga subject ka de ga bangala manong ipi om tang bangi pediang ngala manong fi ngi wan sa ka jing kha ta kata ka de jing keren bu Jisu ya keren ba ni ko domas ude unu breu uruniam unong hikai Bolatip ni. balatip ba hendak udah wan bat lada uno no uriu krau ong yu Jisu nomor uni ko demas fi suto usong lang bat Gamaliel kita te kino hikai ki ba krau so dau dai ha kitu ki por u ya shong lang bat kine utip lot ya ki jing hikai ki baro lada uni ong yu Jisu ko no hikai ngatip me wan no blai kata ka de ki kanam ka ba krau dai da kitu ki ngelak manong kumu sakhayos unong krong dai tu breu u batia lai popras dan bapang to ki kren ai ngo yo blai de kata ngayu iro ka jing penem nang kong ka dai kitu kita buat ki suto ngi de ki ngi don kam hanai uni u bo wana mu yo anes de naman kata u tho ministry jong u Jisu kini ki we bulsen ki sim hadin arsnem hanai u yo anes u tho nado ka basdang dia kata orang kamba nangkong apa kana bat kani lada uni uan ban kli ya kata ka jingli kabamut ngi haban sung tho kani ka jingli ka de ka kumno kani ka jingli bon itu ya utrai de mano uni utrai hai bah Markus no ban ri ong ne yo ani jing start dom de tu misteri fi ki sutho ya de bo ali puli hang no ukuranam uni usutho uni ukuran dei da ka bor da de ka bor ble de no hikai ukli kumno ba unyo ya ka jing penem banyo ya ka himau blai perkat pi uneu no hikai ukli kalaman kumno nganyo ya ka himau blai u hikai je pang ka himau blai am hima Israel u hikai bai re une mandau le kli Jisu kumno nganyo ya ka hima ka jong blai berkata ka dei ka jingli ka bokra ba bon ba
Teng kia syong haga kerdan Kristan wah ngia syong hak kita ka penong ladai Kristan ngidei kita. Ada ke jingkli wa krau. Ngilati kena banyo ika hima ka jong blai. Kadai kata ta. Kamne kini ke hima jong i ngilati kena ka hima ka jong blai. Berkata kadai kei ka ba uni ko masuk kali bat kani kadai ngiru ni wanra ya kata ka ju hi na mangitip kani kadai ke jingkli jong ki babon. Mo? Nemno na pastor. Pandrung cata kadai tang kita ki ba penrit yala di na marga babel ka ong sup kita ki baduk ka mensim no bajong kilong ki ma ki bening ki ba penrit na marga kerdop bandrung sya beneng kadai ka kerdop ka bakim wala da pim penrit am pinam la bandrung nang ta wan ong si sya trai ngatip bang adai unong pop ngadon kam unong penem ngadon kam ya mel da pim penrit ado kata ka kerdan am pinam la bandrung sa ki hima ka jong blai Kumbai pastor ila keren hangani ka switch pangkajing penrit. Kajing penrit ka bamut kajing kloy ban penrit ila dia khmat jong trai. Badong trai nga tip bangari nong pop hoi hagajing penim kidang don su kiwei pat ki benta. Bangin saya keren pat hangani ka episode ka bansawan. Kiai pat kita kisenjam habangi penrit kajing penrit kemut bang asu syong sa hajo. Ngale ayu ha kata kajing penrit. Ngidon kam ayu hangta. Ngin saya keren pat hangani ka episode banwan. Hari yo don na preng jong pi pet hangani ka sngi. Piang pastor ngam patikna ya kajing penim. Ngatip bangay nga pat ka arsin ra. Ngam patikna la dang kamensim jonga kamino na kanika Jacob jonga nika met ka jongan. Siya ay kanlit ngam tip. Ay ba kanika si ngin patikna ya kata. Lang ba mangi kot yo try ken. Ngay ti pastor ba nilam yang siya kajing duay. Ngine duay ni ka por ka mantaba ngi snow ba kanika ski ka ba crown na kamta jongpi. Lada fi snow tho finang im ha ka ba kenja do pinang im shisha hagata ka bakin jabrio nga kwa banong ifi ka ski pediang yu jisu pinam im shu aga bakin jado andre fin im haga bakin jaman sim ba fin im kum kita ki real khot ki jong try baga ngai ke barok kin jalong thmai na do manta ka babel ka ong tau wei bodan ukris long jing tau thmai ke barem ki la do na hakmi ke barok ki jalong thmai ngine doi haga ne ka por manta ka ne ka sngi ka ne ka tarik ka ba pipi sngo ini ka kubor ka ne ka sngi ya ka ba fio ya ka jing penem ngine dua yang ka por mata try ngo eme ko pa ya ka bagi ki kon ki jame try ki snow in ka tien ka ne ka sngi bangada dua yang ka ku in ki kon ki jame blai bagi nam long tang kita ki nong yo snow ya ka tien ada ki nong pediang ki nong le ya ka tien na dua yang ka ku bi ki barim ki let no ki man shwa ki kot ki la kot na sendani bagi ki baro na do menta kin jalong ki batmai pi na do menta ka sngi video pediang ya ka jingsuk video pediang ya ka jingkemen video pediang ya ka jing start video pediang ya ka jingpen Fi op pediang siya kata jing siu spa wi ka hot ka jong blai ya duai nga kerku ya pi binang ya na ka bor siya ka bor bat komu nong job kom ka nong job ka jong try ha do ka sngi ka jing sawa kata ka turai jong angel rang ba ha ka sngi ka jing rong no na duai nga kerku wi ka teng ka jong jisu amen bad amen try nga kerku wi ngin sa sempat ngai Kembali pastor mentan ngin sa peteng biang gini ka jing keren sepangga jing pem ha ngin ka episode ka bansawan boleh kerku wi ko boleh shibun amen